khubor ka abiang begin sedang ni kini kising syakri kitong U Blei ni pediang sngewbha pi baro ki para bangeit be ki khon jong ka balang bat kiwei ki pan kiwei ki balang ki ba yawan ban syakri lang U Blei kini kisingi nado ki long kme ki long pa ki parolok samla bat ki help ki barit ya U Blei kerpang ru ya ki para bangeit ki bape ki basngam ya ke Jingiaseng ke jongi lingba ke YouTube channel jong ka balang U Blei Un rangkat ban ngi baro ngi don apring jongi hei teman pesan BT Khyriem i balong teman pesan jong ka balang kme ke jongi ka balang apun muri i balong ru u secretary jong ka balang i teman pesan ila dei ban wan hagiting sisa nadu ka sau tarik ubna Januari Henry na gidaw bamlakir ngilap ya butilino ba in wan hagini kitsingi arpo artaring ni ubna baar ni pediang sngewbha pi teman pesan hagini ka pulpit jong ka balang babin long yalam ya gini ki Jingiaseng badru bansam ya ga khubor ka tien ka jong Blei pning jongi ni duai ba Blei Un long ringkat bat pi un pensaj bor pi U Blei Un long lem ru ban ngi kum ka balang ha gani ka jing syakri ka bamanta te ngi IT ya gani ka por baro ha ka jing yalam ka jong itu man pesan BT Khyriem ba insim ya gani ka jaka ban yalam ni ka Jingiaseng bat ban ai ka khubor ka tien ka jong Blei dat hadu ka bawai ku Blei sibon teman pesan yang pediang sngewbha yang pi yang ban dan kat bat pi akan Jingiaseng nya pau je so buram ru ba melayu kini kelat ban dan kat bat piตัวyang jing sisa kumbala penpau dari tulisan program jonga kedai kesaltrik jong Januari re ketu kesengi kala don ka jing penbek bangin don ka memorial service ke Jingiaseng Mawroh ya itun sarang ba jo ka balang tulisan bi khar bangar iba lakrat no ha kendai trik jong Desember bat kumtang la pentip ba nganumla suban don hak tu kesengi di ya sobrom sibon ya Mr. B Wajri ibal keluar ban sim ini kerang bak balang jong pi ibal keluar ban sim ya gebenta ban irap yang atu si bat bangang sa sim ya kini kesengi kita kalau ngijing penbaik rengkat bat chairman Reverend L dan sim rengkat bat ki no syarai jong balang ku Blei sibon ya kini kijing ailat ke jong pi sa sisian ya ngap pau je sobrom ya ke balang ni Mawroh banga ai ku Blei na kalian jonga na kayeng jonga ki khun ki ti jonga ki bewan kat pan senran ban dan kat bak ngi ni Jingiaseng U Blei kyrkhu kerhai pi kum ke balang aktien jong Blei ka ong ngan ai ayu pat hau trai namal ki jinglap ha jong u baro yang ngan sim ken ki khuri ki jing pen em ban ngan khot kerpan ya ka kerteng trai dong ya duai nyai ngu trai U Blei wok pa jongi ba pening hawas dang jong ni jing syakring IT hami rengka ba pailang ka balang ka ba mem la sius pa hang ni Mawroh ni duai jing don kat ka jong me ki jalam ka jong me hi nadu bas dang kum ni hadu bawa jong ka ba ki ke paro ki pendam kin long ba yang hu na khmat jong me bai ba dap ro da ka boram ke jong me ni IT ka po badang sa ki ti ke jong me akateng ji sungi pan amen dong nya ruai ke jing ruai ba aspa kandai po jing ruai ba aspa kandai po dry ngas ngau labba jing kyrkhu kerhai klem jing thau mate kendo ter khong slap pan pen
ban hap khandiat hangadi kum hanga ban hap khandiat hangadi poro ki khot kum to ki jirwa aspa khandai pho Hai klem ching thâu mit hen khen đầu thơ phong slam ban pen pen ham khen yan ha ga di gom ha ga ben ha khen yan ha Wan yalan baba spun yang ato nutien ngalam hambi wan pensat teng bang wei yang ahen rei is dei yang ngati kum hanga kum yanga is nei atrayangati wat kentan yanga Nongkren imram ban in ban snow hambi Ching hi chong binga qua hir a trai khot ya ga di kum hanga khot a trai khot ya ga di Wat ino yang ben simha jing dum ben sha yang minong ya lam ban shem jing im kren các thiên thinh thiên hanga Nam U Chris hanga Jing I bayar Bapela shong Du ha jing im jonga Gom hanga Shong Du ha jing im jonga Wat kentan chim do nun jonga ben long tem maru yaga God ba jing im I tut kyrkhu twat yanga kum hanga kyrkhu twat yanga Tung isa score yak tien ki jong blame
ngan pulia nak asli benta kiwei nak kitab Deuteronomy kelonong besi po khot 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 lai kom juru naka kitab jom Maika kelonong ban rio khot ban rio du ko fra iktien ki ongkum ni mentati ku Israel U Trai U Blei Un kwa ayunami tang man sep tieng U Trai U Blei Un But man ya ekilenti jong U baro. But man I ya U, but man syakri ya U Trai, U Blei jong me, dak donut baro, but dak man siem baro. But man sumari ki hukum ki jong Trai, but ya ki an jong U, ya ki banga hukum hame, hakani kesmi, nak benta ke jingiaseng jong me. Kita mereka renong ke bahan riu, dekat bahan riu, duduk wapra. Daengan wan hakmat U Trai, bat bangan dem hakmat U Blei bakli, ngan wan hakmat jong U daki jing aingut tang daki kun masi bat kibasisnem, U Trai un sngewbha haki hajar ki langbrot senrang lani kisipau hajar kiwa umpniang, ngan ayau balaka nengkong jonga, namar ke jing palat jonga, usok kamet jonga, namar kapop kemensiam jonga. Ulapan I hame ko briu ke ke babha. Di U Trai uat ayunami. Reitang ban le hok. Bat ban I ya ke jing isnei. Bat ban ya le red. Bat U Blei jomi. U Blei kyrkhu. Ya wa puli basa skor. Ya ke tien ke jong Tungin le ya U Blei. Ha ke jing tuai. Kukpa jongi ubah beneng. U Blei jongi, U Trai jongi, U Nongkren I nong sngewbha U jongi. U Blei bahok khot, U Blei janai na bom jukut sigi bom jukut melong U Blei. U Blei bukan rei ke jing isnei, U Blei map U Blei penlong yang iwei pa iwei kumni ke bangi long. Wat abangi long tang ki bria bedap tang da ke jing tinget ki pop sudah. Raimal sngewbha yang lang bau Trai jong Yesus Kristus. Open pausan na ke jing I mayan ke jong me. Ya ke jing U Blei ke jong me. Bat malong pa jong I ubah bening. Ngai ngo Trai bi nak bata ke ni ke sngi ke ma ai ngi. Ke sngi ham gen yo ban shong thai ni ki kam ke jing Trai ke jong I. Ke sngi ham gen yo ban don ke yi ke jong me. Kesngi ham ngin yo ban perkhat ban puson ya jing sisya juga ketien ke jong me. Kesngi ham ngin yo ban ya ro ban pendan brom ha ke jing wai ban krau ya kat nam ke jong me hi. Ya ngo Trai mal pelak kat ni ngin don ha ni ke ying ke bekentang ke jong me. Ban mani ban syakri ban pendan brom ya me. Me I yang I ban metip yang I. Ya ke jing mod je perkhat ki bari ke jong I. Nadu bangi mi na jong ki Jingiaseng ban wan kiu hang ni ban mani ya mi. Balang Blei birthday ban a ki jinguk ke jaro. Bagi jing pendon brom ha ki por baro. Namal balang Blei ulakan tiu yang I na ke ni birthday. Trai wan ban bukti ya jong ka balang ka melaseng hang ni. Ka balang belenang roy ka jing ya nanti jong ka lang baki ni kis nam baro ki la late no. Nadu pula pelong balang ya ka. Malai lama Trai, naduk ki nong syarai jongka. Naduk ki dekat komiti balang, ki riu lang ba, ki long kemi, ki samla, ki hep ki barit. Balang jomeng yo I, ka keti ke jomeng, ka baya lam ki, ka baptien ki, ka kyrkhu ki. Ngiduai ke jeng pensai bor ke jomeng, bagi lam ke jomeng, bagi dang la ban a ke jeng syakri ke badai biang at kum kaman ke jomeng hi. Ai ke jing campang ke jing start ke jab lei haki nong alam ke jongka nado pastor in charge kini kita membesan kita kat komiti balang kita don ke benta ban penia seprang ke kam ke jome baka borom ke jome kan pau hakini perti lor kat bat ke wei pa wei ke rempai yeng ke balang ke jome kita don hang ni ki wei pat ke jakaru long ke balang ke im sngi ban mani mi ki yeng ke dap ta ke bol men sim jong me ki yeng ke ai ke jingo ke jaro ke pendan bram chami
nang yai kyrkhu jong ka balang ke jong me ba git nat trai kam ba phe jong ka ha ke jing kner jong ka ru ban lap ye tien ke jong me ha ke jaka ba phe jong ni ka ri ke jong ni do isnai ban kyrkhu e mo sambai baro ba ka ti jong ka tieng jong me bala bet ha ke ling khat trai jong ka kinong ba sai so ba ai ke jing im ha ke paraman sim ke ba kordo kan Mawroh ya ke jaseng kan the jong ka balang long kami ki ba trai si tom ki ba minat ban trai ban Khyriem me nadu ki Jingiaseng hal jong ka balang ba ki jaseng kan the do kyrkhu kar hai ki kum ki long kami apa deng jing ya ti ki jong ki man pundan kam ye ki kin yai pundan buram ya me kin yai Khyriem me ha ki por baro long rakat ba ki khon samla ka jaseng samla baro ko we ki samla ki balong kalau we nang ba ka balang ka jong me Belong ki khon samla ka palang jam yang ni ki ba tip riu ki ba tip lei ki ba ya hi an ki hukum ki jaw me ki ba wat ke ai kalong ka man ka jaw me bat ki ban long ru kita ki atiar ki ba mani on panon kam ban trai ka kam jaw ban kit ya ka ki sngi ki snam ki ban dang pan nang ba ka palang ka nang yai roi ha ki por ki ban dang pan ki khon hap ka barit du ki jasai khna ki persara ka palang ka jaw me inang roy ginang stan haki por baro try to is nai ban eno rai ban don kan markan Mawroh kitu ba pang bisitom kitemen ki kro ki bam la ban don hak ni jaseng bar ki bam la ru wat ban wan si ki jaseng lang jo ka palang nama ki jing si tom ki pang nama ki jing long haki jing long temen ki jong ki do kyrkhu ya ki atra wat eno pen khia ki de ka bor ki jong me hi kin siam ke jing sngewbha me baraki por baro wat inoru atrabe ki tu bijing hai na me ki bala lek bar kani ka perthairu i khon jaka balang ki jome hang ni bar ki wei ki jakaru pan phai pa de ki jing em ki jong ki sya ki jing pen em ki jong me sim ti atrai ni ka po jing syakri ki jong ni ke baro ki bangen sa pendam kin long nak banta ka buram ki jong me hi bidyang ki jing duai ki jong i map ki rung kang ki jong i agar teng try jong i Yesus Kristus ni pan amen mentang nyon pendap i kam jong ka balang Hakani kapon ya belum iki jianggo berhadiah belum jianggo ang kerpat ye Mr. Marbor sing warji kot kom di balang ban bu jing duai na kamta ki jianggo Tuh ya tuh. Au beli kupa cuma bening. Beli juga bening bakhendu. Beli ba map bakirku bisnei atrai. Niwan khmat kabrom jame atrai ni kasngi mana ingo e ma atrai. Hak ba mela wan penwan ni sini ka yeng ka bakentang jame. Ban mani ban syakri jame atrai. Nya ingo me atrai nam ta ki kirkhu ki babon ba methe hak ka jing em ko jing atrai kan ran ka bang yo mat ka bang i atrai kan ran. Bat ki babon ba atrai ki jing kirkhu ka bang yimla ban suthu hak ka jing dong brio hak ka jing duna jo jing sempang jing atrai kan ran. Ani ki jing kirkhu ki bai the se ki bai the ani atrai kan ran. Mana ka sing atrai. Nya ingo me atrai nam to ko ni mo Jesus Christ unong pun em jing. Nya ingo me atrai nam to mensi mo jing atrai kan ran. Bo da wasan ran bo ai boring atrai kan ran. Hak lentia jim jing atrai. Nya ingo me atrai na ka banta ka tien ka ba em ka me atrai kan ran. Pergi babon ba ki jing kirkhu ki me ai the ani atrai kan ran. Walang itlat ni duna ni pop atrai kan ran. Ni atrai nya ingo me ablai atrai nam ta ka jing pen em pa ma ai ani atrai. Lama ko ni mo Jesus Christ. Komsi bentai ni jing kirkhu ki babon ba ki ma ai ani atrai. Ni wan atrai kan ran. Ni ai khmat jame atrai kan ki blong ki berit banyin jor atrai. Bagi jing kirkhu ba me the isne ngi man la ka sing atrai kan ran. To pen kentang ki atrai. Bakin long ka jing kirkhu bakin long atrai kan ran. Borok ki yang ki benta jong ka balang jong ka kam nam ta ka borom jome hane aperthai atrai kan ran. Ni diwai ru atrai man ai bor ni menginang la man ai khambon atrai kan ran. Ka jing em jungi men sing mo donot jungi atrai kan ran. Ha ki nu jika mengidon ni tring em atrai kan ran. Mengina man long ta ka jing syai atrai kan ran. Hak ni ka perthai atrai kan ran. Da ka jing nap jome atrai. Hoi atrai ni diwai atrai kan ran. Nam tau syakri ka bakodor jome atrai kan ran. Itu mesan. Nam da ka kubor bila pen kre ni ka tien ka ba em jome atrai kan ran.
Tupat kentang ya kubur, ai bor I, ai umun siam jema tak menyelam I tai kenat. Maka kubur ke baidon tai kenat. Ke banong kajing kyrkhu lang yang I baro tai kenat. Ni dua atai kenat dua atai nam tak I pastor I balakhlak no atai pastor bon. Ni dua atai kenat bai ni ga jinja atai ke bom jukut. Man suk hakiki Jisu tai kenat. Ni dua atai kenat I bor ka yeng samgi brok we. Hakan ni ka jingmat ka susi ka thak ka tang. Hakan ni ka jing macam ki manta ni ka ya ni ka jingmat jung kita kan ai bor ki kershan kita kan atrai yom ai ngo me atrai nam ta barok ki kyrkhu ma the ni ta kan ni dua yang kan ma atrai ki bom dan kan bagi bedok pang bistom bejinja ki ma ki jing jing tenju ki jing kerdu atrai kan tu ai ka jing ki jing suk ki jing tian ki jing pan kia ke bor bo phlak jeme atrai kan don rang kan pat ki de kum chu atrai ni ngo ni na mi pan ki atrai nama kau di mana Yesus Kristus kata Amen. Ini petempah kejeng sekri jongi, ini ruah aspan ribu kendai, Lambat ni try to long me balak penlong koi, penlong skor, mengin manis Itu berolai lagi dekat kejeng ruah aspan ribu kendai. He tried to long me Balang Presbyterian Mawroh long sngewbha mingin manis mingin manis mingin manis Long sngewbha mingin manis haparop hagerhai lumen simpan tray ben kon penlan nagas new birthday, nagas new birthday, nagas new birthday. Ben kon penlan nagas new birthday. Tien trong be anh in snow, bor trong ka hangi, grand a trying in shash go belong U Blei belong U Blei belong U Blei grand a trying in shasko belong U Blei. Para bangeit biit baro ipdiang sobhai pi sashi sempat sia kene kejeng slok batiang ka bangiyo hang ne ka por kom ka balang hi baro ka we kumala pau wasdang ngamlak tham dapan pau kejeng so borom sibun ya pi kum ka balang bafila ai banta yang nga sashi sempat When done but P. Kapan kemen si buon ru. Ban yu I ya kejeng roy jong P kum kebalang. Lamba kini kisngi kipor ke oleh no. Habang adon hang ni ngamla ban klen. Ya kitu ki post nam yo mansiwa.
มันบามีดังดอนตั้งขันเดียดตุลีกิเยียงหางนี่หามาวรอบัดกับดังลองตั้งเขาเว้นักกิกันตอยนั่นนี่ก็จะเสงดงหักบาลังหักพมรีอยากกันมาbiang gitu ki yeng ki ba rim balong le se ki nong seng ki nong prat dan ti ya ka balang hang ni hamau ro akti dong try kam sham la eno la pen roi phi lang ba ki snem kam to tel long tat balang la long balang but phi la poi haduk ni keren yeng ka ba menta ni ai ku blei pi sa ji sin pat ka teng ba thiang jong try jesu pat kam ka balang kemieng i ju kan ma ya pi ki khon jong ka balang hamau ro kan ton ma sar sing ma kan ro ki ba habang ya pe nyo i ka ti ka jong try ka ba don ra ka bat pi ku blei un nang kyrkhu ya baro ki ba don hang ni ja seng ki ba la ban yo snoru ya ka ni ka khubor leng ba ka ni ke jan miet ya don tu ban pau ya jing ya Kristian jong pi kum ka balang hang ni yang ni ha put mori kum bang yetip kum ka balang ni don ha jing pan kre ban pediang ya ke Jingiaseng biennial assembly but centenary celebration jong ka general assembly PCI kawan sedang nadu ke alpu pratrik April bat kut akalai trik umi kani ke snem aja pun ri ken ma yang ye jing duai ke jong pi lagi jing pen kre jong ikum ka balang bat ngei balang ba ke jing duai ki bari ki jong pi kadang ka bor ban Kristian ni mengin yo i ya ke boram ke jong blei ai ba blei mlor ka bat pi kum ka balang nadu ki nong sharai un ai ki met ki ba koi ba kia di khot kong ti balang ru ki long kemi ki long kapa ki samla ki hap ki barin okom ka balang pin long ka balang ba situli ba pen pa ki borom ki jong blei ha ka ni ki prte ko blei si bu ru yai I Mr. Biwadri bala sim ya benta junga ko mo ong menne ha ki to South Rick jong January bat ngal de ngan sim nga menta ya benta jong I ha ka ni ki jan mi kebentar nak tien jong blei ka ba nan bu kum ke Nongkren jong ka jas long kalong nak itu kebentar bala pulih ka sedang bat ka bang akwa bangin ya puson kalong nak ka kitab jong maika renong ka ban riu ke khot ka ba fra bat ka ni ke khot ba fra ka ong kum ni nan pulih ka ulapan I hami ko riu ke ke babhang di U Trai U wat ayu nami rai tang ban le hok ban I ya ke Jingiaseng ban ya le rit bat U Blei jomi U Blei U kwa ayu nani U Blei U wat ayu nani ki briu ki jong u tu ni duai U Blei bok pa jong I ba pening U syakri jong me bom doni U yang ha ni ke jaka kentang ban pen sngau ya ke jing shisha jong ke dien ke jong me ba ya ke ni ke jing keli ke ba krau ka ma me keli ke ke bangi ke ba mendan kam nangi irap ingi bangi lawan ai ke jubam simet makan long ke bor yang ni ba ke jing syakri lang jong I kum ke balang sim tiap jong syakri jong me long tang priu batlat waduna bom la ban siampang yang jing mayan barok juga dien ke jong me do pen sudai U kren lang ba jong U kiram yang sentoi bat ngit kan long atrai ba pen sngoi ka khobor ka dien ke jong me hi ka balong ka bor yang ilang paro ki bios ngau ya ka kren atrai ni sha skor ha ka teng jisu ni pan amen kini kalau ke benta ke bau blei U keli ya ke jing don kam ke jong U ke bau U wat nangi kom ki priu ke jong U acting for on the requirements of the Lord
Kani ka kita bujang maika kalong ka balang kat long way na ki shakri ba pen bna ka khbo jong tien jong blai nyau tuli ki lenong ka don pala ong ba niu maika ulong uta ba kran ya ka tien ka jong blai haki ju ki snem ki ba Yesaya noi tu lupa ba Hosea ki ai ya ka tu lupa ka jong ki hakni ka khot ka landong ban kong ga khot ban kong ni puli ba uni mika Ukraine ka tien ka jong blame balai tu ba uni mika ulong utaw nong marash u balong trash nong jong kata ka marash god ka bangi puli hak tu ka landong ka khot nong ban kong ka khot sao But uni Ukraine ya tiang jong blai haki po jong jingsen shar jong kis im Juda us im Jotham us im Ahaz ba us im Hezekiah ijo ki por ba Yesaya ru Ukraine ya tulupa haka po ba sen shar ki nikis im Juda nilawan pulien na ka kitab Yesaya lo nong wen kong ga khat wen kong ba kum juru na ka kitab Hosea Landong berengkong kat khot berengkong. Lai tu ba kini ki rong ki im ki basun syar hakata ka pohor. Uni us im Jotham but us im Hezekiah. Ki long ki im ki bas syakri hok yo blame. Ki long ki im ba syap tieng yo try. Ki long ki im ki ya kat kum ki an ba ki hukum ki jong u. But kilong kiba bait hakmat jong trang. Karbaus im ahas pat. Lai tu bolong mau bomman tam. Nagis im Juda baru. Baka jinglong bomman ke jong uglak penlong ya ki kon Israel. La kalong haka bentang basyate ke nong ba basyate ke Samaria. Lani haka nong ba basyate ke Jerusalem. In mat si bon ki jing e la sha ring rao bon sim haki Assyria baru haki nong Babylon uniu Mika ula kren ya ka tien jong blai ha bukum kita ki pohor bar ni laban so tu ya ka jing long jong ka jing long jing man ka sun sha khadar ha Israel ha kita kisni. Karkong history la itu baus im Jotham. Udi usan sya na dukas nem nyospa san po adukas nem nyospa laifusan hiwau kres. Bahadian kata buat saus im Ahaz. Hakas nem nyospa laifusan adukas nem nyospa khatsan hiwau kres. But hadian jo wan Hezekiah ban sensyar hagis nem nyuspa khatsan hadu kas nem riuspa prapun shuau kres kini kirong kis im Juda ibal sensyar hakita kis nem hakbala don kajing itul paru kumal omane do Yesaya bu Hosea uniu Mika ulong beriu badap deka bor badau mensim U Trai. Lawan ban kren haka ying ke jong Jacob. Ban ya tu ya ke jing palat jong ki kon Israel. Ban ya ki pop ki jong ki ka ba ki le persya ya blame. Ka tu nong balai ke kat wa pra ke tu ya kata. Ngini psim ngini perkhat kat tu kan ni Siapang ka ni ke jing kren ke jong Maika. Hawa im hak bakum kita ki por. Ka ki briu ki lendet yo blame. Kon Israel ki long ki briu ki ba erendang la tu ke history. Hibet ki syakri yo blame ba tangkat tu ka ni por khala kila klet no ya ki jing le bha ke jong u paro.
Kila klet ya kijing wan pelai merau jong nari Egypt. Balai tu ni puli. Habaki don ha kata ke riklau. Wadak pedang kijing yalam kijong blai kijing don kar kijong ka ti kijong ke bad don bad ki ke bai lam ya ki da Richard lo men sni Richard lo men mit. Richard ding men mit. Wat habau blai sai ki da ke mana baki air cloud. I kloi ban klet yo blai ban tau blai tau il di. Kelalong kum taru aki por jong maika. Us im jot ham ulai lam hak lenti wa be yo ki kun jong blai. Reha balawan pat us im ahas. Uni lapen bit tingit. Yak tempel ke jong trai. Luan ra ik jing mani blai tau. Lapan long ki brio bikin mani ki blai jong ke prote. Ki blai jong ki aman bat ki wei ki jaipan rio ki ba im hak to ki sngim. Ban klet ya ki jing la bhau blai ubadon bol paro. Mai ka ulam mi ban kren siapang kata ke pop ki jong ki brio. Ban ya tu ban khot ya ki sia ki jingkala ke mamut. Bani tua iki ba blai umlong blai ba bats ngau si jeunom umlong ba bitar sa bal ba khot sia ki jingkala ba mut bala ki brio ki jong ong umaika bala ki brio jonga ki kerpa dio blai kloi ban lendet no ki jing palat jong ki paro ban kyrkhu iki jing kyrkhu kila wan pat ha ka por balakut ke jing sansyar jong im ahas abal wan pat us im hesa ke ya ubriu ba yai be akma jong blai ubriu ba syam so ha jing sansyar mat ka por ke jong bar kita ki por ke ba mai ka la kren siapa ke jing stiu spa yang Israel pat ya ke Juda par ko pada hang ni haki lenong basan lai tu siapa ke jingka yang Nongkren I jong Yesus Kristus ma pha ka Bethlehem Ephrata phamlong ka barit na pedeng kinong bang baro baru blai mai ka lai tu ru baka ding san sha jong blai kan wan haba ki brio ki penrit ildi lawan kini ke jingkeli mai ka la keli ki brio U Trai wat ayu na me jingkeli yang yang ngiru U Blei wat ayu na ngi ni syakri U Blei wa im ngilong ki kon jong U Blei ngilak mo ban yai be akmat jong ni ngi ken riang hak jia dan ti ke jong ngi hak ni ke prote kapan skong kumen yang menin ke sengi habalat tep yau MP badan buram jongi bat banyak tu ya ki kamu bafalak jong hak jing syakri U Blei bat la yo ya kata ka jing ye jong ki brio ban tep bolong brio ba syep tiang U Blei Reu blai la khot noi sak hima ka jong U Blei wat ayu na nga hatu ngiru ngilong ki jingsai ki jong hatu ngiru ngila na eman long ki atia ki jong kabadong kong kalong ba U Blei wat na nga nangi ban le hok to do justice. Kini kada khot ha ka pareng Bible pareng. Kini kada khot ka ongkum ni he had showed thee, O man, what is good, and what doth the Lord require of thee, but to do justly,
and to love mercy, and to walk humbly with the Lord, with thy God. Ban yai hok, ban le yakba hok, to do justice. Hakala nong ba ar kat khat wan yo. Mai ka wong yak jing kreng jong blame. Hatu ki kdien jonga kim le bha yaw taw ba yai hok. Hatu dang don ata jing ata tien e yaw taw ba yai hok hak lenti ki jing im ki jong u. Ban ya yak lenti jo ka hok. Ban le yak ba shisha. Kita kalau ka jing khot ko mai ka khot yaki khon Israel. Bah pedang jing ya lenti ki jong ki ingin kan mau yak jing la bha ki jong try. Bah kat no ula kyrkhu yaki. Ko bawa kular ban ai ka rikanan. Ban ai kita ka jing stok ka jong u. Play pendap ialah ki jong ki jing kular. Rai de mangi ki belandet ya ki jing kai ki jong u. Try Jesu kren. Habo penrem ya ki nong tho bat ki Pharisee. Hak gospel jo Matthias afulal nong afulal ki khot. Pekran siapang ki eki balong arsap ka ki nong tho bat ki Pharisee ki le. Yang ki jaka ki ba don buram. Ki ban pa ki eki ba bha sabar. Ki yang akhmat ki briu ban pen I ba ki long ki ba kham halori ki weipat. Ki kdokti ki wei. Ba ki sngewbha ma ki long ki bahok. Reu try Jesu pen rem ki. Ya kita ke jinglong arsap ka jong ki. Ba wong ba ki eke baro kilong katkum ka hukum. Ika hok ba ke jing isnai. Bat ke jing ngai. Jing kwa ka jong try bagin le hok. Ba try Jesu wong. Hak tu ka jing atu kana halau lum. Bagi kon jong blai kin long kita bas liang ya ka hok. Ba ban pendap iki. Matthias sal nong riwet khot. Jesu pun kan maru ya pang ka tu ka riu kan thei ka ba leit akhmat jong nong bisha. Tu nong bisha dei watip yo blai. Nong bisha wa e Nong bisar bom siap tiang U Blei. Ni punya Lukas kat pral nong ardu prakat kon. Apa ketu keriu kan take lawan. Yai wan hu. Ban kerpadi u bon lehok. Persya kita bele persya yaka. Tau briu lo ong dan nong bisar lo ong hak tu kat kon. Wal ada ngade bom siap tiang U Blei ru. Ringan le hok ya kini ke briu. Kapan kerpat yang do justice to this woman. Kata oh Jesu us pun pau yang jeng sokmen. Hawa ki briu wat ki bom tip yo uru. Tre hok ya ke kamram ke jongki. All upan kan mau ingi. Habo tho e ti dong mu sei Philippi lai nong ka khot pra do kan dai. Wong la yo lo iki e baro. Na yo lo iki e baro ani pertain. Rai habangala I tuo yo Chris. Nganyo syndrome kita baro. Kita belong ke jeng mentoy nga syndrome yaki. Man yo Yesus Kristus uba kamkor hak jeng em kejongi. Bat ba on siam hanga ubam don ka hok nala dihin. Rei uba na ka hukum
Oi bakta ke jingai ke jong hau Chris kalong ka hok nak benta jong bar kata ka hok bau yok pediang no nong peniem jong kala perlong yo bo nia ban le hok ban syakri yo ban pendan bram yo no ses pa jong Berapa ngai bayi ka hok ke jong play ke de ban don nak jing buat berkat nak jing im jong i kum ki kon jong play ngi im hagi sngi ki ba ka hok klap het no nak ni putih ki ki ba bom shisha kila kelong ki ba shisha hagi ni ka putih banyo i ba ka hok ke jong play kelas dang ban lip no manga mangi blay kwa blay wa yang ni ya ka hok hang ni putih wisaya hak tu kalau nong ban kong ka dekat bakan yo wisaya orang tu hikai ya ban lek ya wa bha why you play ni rap ban lek ya wa bha Bangin wad ya ke jing bisya. Ban pelai ya ke basya ban bor. Ban bisya ya konsuet. Ban ya stai. Nak benta ki riu pentai. Kau tak ba ar jong ke jing kwa ke jong blai ke long. Ban i ya ke jing isnei. Ban i ya ke jing isnei. To love kindness. Jing isnei. Cái tiếng lòng buồn mình xiêm cái dòng nghi cũng cái khôn trong một lấy hai cái cái bên ta cái cái snam là ý sẽ phăng cái tiếng lẹ bor cái dòng cái nông sinh xa bắt hai cái lẹ bom persia u play cái wan par khmat dòng u kum cái bom don ai Hak itu kini dekat ke syakmat ke bang lapuli mana. Kini ke bom jule isnai lagi wan hakmat jong play lengkap bagi jeng aingo tang ke jongki. Ikon masih ki badang sisnem ki lang brot senrang bat sipo hajar ki umpniang. Esi ke jeng perkat jongki ke long bah bangi ai kini ke jeng kinya kan pelong bau blay un klet yang jing palat jongi babang ina wan pen i sek pertai yang jing pha ke jongi ong umaika ngin long ke ba i yang jing isne ban i yang jing isne u blay pe yang ek ba shabar u blay ukran persya yang jing ai ngok ke jongi ke bom mi nak donut ke jongi ke bakhu ba ke bait ak ba chong la kren gumta kitab jong Isaya ngala nya yang jing thang yu bi ke jong pi yang jing kenya ke jong pi ngam so bha shu ha jing thang yu bi ke jong pi jing sakri blay ke jongi ka long in pen i ke jongi ke jing isnai ke jongi sak prote Ngin iya no kabay leben kale jubor oh my god iya kini kis por ki jongi ke bangi im siapang ke jing tuna jong ke jing long bun ke jing long bha bagi jong isne but ipun setang ki ki open source si U Blei Jisu du kren persya siapa kata Haka gospel yang marci asal nama kendai ke dekat bakat lai ke nong bakat ar ke dekat bakat nyo Pra Jisu ong ya kijing isnai ngamon ti om ya kijing kenya na banglawan banwan ya ki bom ban poy ki sak kijing kelak bambut Wan dia kijing la bha ke jonga ngapen i kijing la bha jonga dak nuksa ong try Jesu bagi tu ki ba im kelenti bukan riang bambut lop
ngawan ban wakat iki ban pen baik yak len ti ai ke jong ki jing le is nei ke long ke kordor ak ma jong blei bar ma kam kor ban yak jing kenya jing ko ngu ke jong i ki hukum ke jong u jing pendep ke jong i ke kamram ke jong i bar ki jing suma ke jong i ki hukum ki an ke jong u ki long ki ba kam kor ban yak jing kenya U Blei lakran persya haga kitab kebaning kong jong Samuel haba ki wan ra iki jing kenya ka jong ki hari kim kong hu ya ka hukum ke jong u ong Samuel ke jing kong hu ka kam kor banyak ke jing kenya ke jing snai U Blei ya ki briu ki ba u ula penlong ki ba ula tau u balong U Blei kat mame kali mai ka bom ha i jing bom hok ba ba yai be ha ki jing long Blei ke jong u ba ke jing long rengkang ke jong briu ba ki chai ba sa ke jing yok kenti ke jong u Blei bat ialah kejing bistar jiunom nama sngewbha kejing isne baru pai pat bawan isne yangi lenong hatu kejuk lenong banyo khot khat pra bat arpo U Blei wan ya kejing isne nangi benta bakhat do pat kejing wat kejong Blei ka long banyak lerit bat U Blei jong mi banyak lerit but U Blei jong mi to walk humbly with your God. Kadang kam banyak selok baru Blei. Ni tiap U Blei jong i ulang U Blei bakrau bo. U Blei badan bol baru. Dan U Blei bekat U Blei jong i. Rela ulang U Blei bakrau bo. Ulang pat U Blei bamap e. Bat bakwa yang i. Bagin mani ya u. Daka mensi yang bak bersisya baru. Baban ya lerit. Dak majang U Blei. Haba katu kanong Samaria. Blai Khyriem U Trai Jesu. Hak tu kapung sikar. Kak liau Jesu. Hang no memuan bangingin syakriya U Blei. Atu Jerusalem. Lani kiwei pat kilom ki bagi apartemen jongi kila syakri. Hang no ngin mani ya U Blei. Jesu rai tu eka man pen pau japang kejeng longrit kejong Blei. Kebawan lembah kejeng long brio kejong uhi syakni pertei. Ban Khyriem ya kejeng longrit. Ban ka hasam kulai. Ya wong mai ka pen ken mau le se Ukraine Jepang kata ke jing tu lupa ya ke jing ka ya Nongkren I ak tu nong pesan. Ban ong Jesu ki babani Blei basisya ki long kita. Mamani u ak mensiem bat ke basisya. Pendem ba IT lot besania ak bor ke jang u. Bagi hukum kita ong Jesu. Ilang U Blei pediang. Baru penkrau yaki. Hakan ik pertei. Kom ki beriu bunsin nadu utas men kemarim haduk jongi hangi mentau. Kasi ngi saya sait nia kumai sait nia isen ran Jesu. Senang kelak liau Jesu mana bakam krau. Mana bakam krau. Na pedang jongi ki kat argot. Mana ban kam krau ka hima. Ka jome. Kata-kata ke jangan sait nia ka jongi. Jesu hawo yas ngau bau tip ya kata. Ulah peniang yo kena. Bat iya ki. Ba la da pim long kum ni kena.
Pinum la ban boy hakhima ijonga. Kita ke jing skaurit. Ngila du ye jing lo skaurit ke jongi. Hakik por baro. Bad ni wan man pen krai yaldi. Blei hakitab Deuteronomy kan nong wasipo khat adu khat lai kit khot yang wang puli menek sedang Gran sepang kajing septiang U Trai man septiang U Trai wa blei jang me ba ban ya kelenti ke jong U baro ban ye je U ba ban sakri U Trai wa blei jang me dak don U baro ba dak man sim baro ba man sumar ye hukum jong Trai ba ki an jong U ya ke bang hukum ya me hakani ke sngi nak benta ke jingbha jong me kata kadai ke jing leret ke bau blei kwa uwa nanga nangi mangi ngin sumar hukum jong U ba bangin ia je U dak donut ba kamen sim baro dak pendam ba ai tilut halati Jisu hikai kisenran jong ki jong U do hikai nanga Jisu. Ha gospel Matthias karwil nong arpu kundai kat khot. Jisu khot tuan hanga pi barok ibat thai bat bakia ke jengkit ngan penjam ya pi. Do hikai ru nanga. Hikai nanga. Mau long uba hikai ngi lang daki nuksa. Daki parsi. Upan hikai ya ki jengbot ki priu bakin long kiwei batu. Baru Paul Blei kendua yang Jisu markhmat. Baru keliu ke ba memwan yang apan le. Kita kadai ke jeng penrit ke jeng Paul. Priu bakrau. Priu bastad basyempang ki hukum baro. Priu badai Farisi brayo ki jeng hikai pentebet ki ain yang kan yang jiu. Priu bakrau reha bau yak siam yang Yesus hak tu kalenti sa Damaskus. Ula penrit ildi. Baula keli. Kai kamuan jami. Ayu memuan yang apan le. Padai habala nang man penrit kumta. Uplai lepen krau yu. Baula long atiar. Nak benta. Nongkren I jong. Bau thok kum ni hak hiti jong usik Filipi lenang wa ar ket khat wasan du khandai tu yo ru ya kani ke jing mot api kabla long ru how Chris Jesu uba hawa long ha ka doru blei sim lan nyau e ban yak ban bat balong markat badu blei rei la pen sudayal di la sim yak dor mrau hawla jalong hak Khyriem ki priu di habala siam U hak rukom ko ubriu ula lerit ildi bola lo jalong bakangu wala do ka jingyap hoi ka jingyap ka ting pnakin na bakom ta te U Blei lo kan tiu e U wala ai U ya ka teng ka ba lo ka teng paro ba ka teng Jisu do mensim ka do kostiu paro kan yo bandem kro I pra bangei ba I kita kalong ke jing kwa ka jong Blei nanga nangi bangin ya lerit hagani pertei ba Blei pun krai ngi ba ban pau ya ka buram ke jong U hagani pertei do Blei isne bani rap ingi balang ba kini ke jing puson ke balang kot min ma de ka bo ka jong U min skau tu ke ai ka ba Blei don kam nanga nangi don kam yang hi bangin ya haglenti juga hok ban I je kijing isnei ba ban ya lerit hakmat U Blei budan bol paro Blei kyrkhu ingi lang paro kyrkhu ya kini ke just lock blang kot yang bla bet dan kijing plat
นักมันตากระปุรอมก็ยองอูอาเมนต้องอย่าเป็นเดมของอุบเลยหากิจงถวายอัตรายอุบเลยจงนี้นี่เป็นเรื่องหากิจยัดกิจงไม่หิงบางทีเดมบางวันอีกมันก็จงมีดูเคลื่อนอย่างนี้บัดตัวรับอย่างนี้บางทีส่งทุกข์เอ้ก็มันก็จงมีบางเอ้ก็บ่มากว่านั่งงี้บันเละก็คิดควรก็จงมีนางบอลโยมันเป็นคราวอยากกระเตงก็จงมีหากันในกระเทยก็เป็นเรียงบัดก็มันกลับบัดบัลลังก์บาก็จึงลองจึงเอ็มก็จงงี้ชิเม็ดก็ประเทศกันอยู่อีบางทีลองกิจจงมีบัดไปเงินโยมันลองกีตากี่วันสักยามเมฆมัดจกันในประเทศบัดบันลองกีตากี่วันมันเป็นนนกรรมอย่างนี้นักวันตามันเป็นคราวมันเป็นยาอยากหิมาจงมีหากันในประเทศเกิดคู่หลังอย่างนี้บารอตรายวิญญาณสกับอย่างนี้เดียก็จงมีบัดหลังใหญ่เกิดคู่เราจงกับพลังก็จงมีหางนี้หางมาวโรบัดkiwei ki jakaru ki palang besaki besyakri abi lam da enoru atrabi yak jing syakri lang bokom ki khon jong mengi yo akan kasni sim ke borom soldi pediang ke bomu ke jongi maaf ki pop ki kang ki jongi ru agar tang tra jongi Yesus Kristus ni pan amen tu blen kyrkhu iki barok ki bala pendep ini kijing syakri ke jongi haduk basdang haduk bawai no jongka ini penwai no kan kijing syakri ke jongi nyar wai lang kijing ruai ke laispa nyopupra drai jisu ngalakular ban syakri tang yami ulok bat kenra jonga nga ideality dan om siap tiang ya kat mala dam don bat nga ni sakma nak lenti gonong ya lamba pha hatian bal dapan ruai kan je ruai ngan sawa ban kerpat it memesan tinong rum in sngewbha ban pelai ingi nak jing kyrkhu ban ruai kijing ruai balai spa nyopra Lakular bansakri tang yame ulong ban ken vajonga nga ai tia ladi ngan om shamti yakatma lada midon banga nihak manaka lenti gunong yalam papa try Jisu don lembanga hab deng jing ben shai moon nga ikinong batala berthei ban kin nong sun men sim jong nga i am tham ha po ha ba jong nga try Jisu wan kam ha chan long stick ha ching yata try Jisu ai bangan snow giftin jong mi ba shai halor ki yong bunta gamon ban chi kwa prai
ban bun baro cerita ai bor bangsa Khyriem Nongkren I trong ngang bên iki ding chan trong mi haki bangan yom hun nga Khyriem skem tang ha mi bantu vai klem dapun do ya lam kon ring yana ban skem hantu bakun haker tople abjana nong pen embab juku ini wai habuai no tuai biki baro bangi kung kebalangi pendek pakai dekepor kamtam kebiak snow yakdin ke jonge kenderung haga donot jongi penyaban penun kam yaki haga jingim jongi kuaman kasih kejingai kedap biang kedap krai jung juskus kejing bak berpelang jong Blei Un paham lemru kejing selok kehon kebetiang kepensat bor mensi mukut nong lem bat ngikung kebalang long dem kyrkhu benar ni balon lu keleng sorong putih naru mentah bas bom jukuru amen.